This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Sa season 4 kasonam bagi langut ki berengkti Pynïap Raja Rakubanshi katau Akash Rajput u Bikash Singh Chauhan bu Anan Kurmi nalar Raj Singh Kushwaha samla kasonam kenhap ban phai ki benta waisodong ban kedau caka ki Ïaid bat le kam Pynïap Raja menak art flight trek cemang arjapsan hak khatnyau trek Lyoh jawabsan hapare ki Jingtohkit ba prasingi de ki pulit ke jala la pengkre ki cipunon durbiang kam Pynïap Raja bol rengti de kurim jong u kasonam hak jingi selabu Raj Singh Kushwaha bat ainong Pynïap hak te gilaingon kini san ngur kilon poe ko por khar bejemen singi hak jing pahara ki pulit balan sakhi bai ki benta ko waisodong kadang ka jing slap bat lo obakadum. Meghalaya police took custody of all the 5 Kundari. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya